khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. U heh pulit ba la shah suspend, u Bah Gabriel K Iangrai, uba la shah kem ha ki pulit ha kine ki khyndiat taïew ba la leit, mynta u la ïoh jamin. Ïa kane la pynthikna da u nongïasaid aiñ jong u, u P Yobin. U Bah Iangrai u dei uba la shah kem ha ka 2 tarik u Naiwieng ha ki CID, hadien ba ki la dep ban khynra ïa ka ïing sah jong u kaba don ha Shyiap, Golf Link. La register case ïa u ha ka 28 tarik u Naiwieng 2022, halor ka jingkynnoh ba u la pyndonkam bakla ïa ka pisa kaba dei na ka bynta ban shna ïa ka NERS PSAP ha Sadar Police Station. Shuwa ïa kane, la kynnoh ba u Bah Iangrai u don kti ruh ha ka jingpyndonkam bakla ïa ki 29 tylli ki kali ha ka por ba u bat kum u Assistant Inspector General of Police Administration.